Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Uba Lyngdoh ula bocing kelikala yakipad ba kiba Ngut banyo menteri rang ba nakajat banriu Khasi haba ka United Democratic Party kabala Pynïeng hadu saupun ringwat ki kertong penban Tang khatwingut kibayo ya ke Pynjop haka election syaka Lyngdoh barthauan ke jala kabadang syudap longshen haka jia keran bat kabati CTV hadian balada bam smai kong menteri sarkar ke jala haka nyau tarik uluber ajar pulai uba Lyngdoh ula ong baka jingbam yo lat shu jong gi sengri ulum banyelam ya ka sarkar haka ni ka genti kadai na marbaki arngut ki MLA jong ka wei ka sengri ulum daga baka daw ya ka HSPDP kila phat jendat na ka jelang ka khidmat ba ka wei ka seng trairi ka jendat banyak trairi lang ka seng trairi ka bakran ya ka Khasi jaga setiap barat khidmat ka baki jano na ka palor jumi iso tu bak dan jengken chu nginam la pai ba ode bentip dan khatwei ngut ni Pynïeng sau pun rengut Pynjop khatwei ngut nang tapi om boleh pimnong siam ni mesti te se jubab bun te rei ai baki nong elam kin kham khrau banyak kecil tip ngai shu kemau ka jingroi one day at a time sisi ni kan dan aku judul nong yang jadi bener kata pidi mapi ki media ban analyze ndai uba pol berkran ni kata ngin lead nyalam ngin thok ki order haki file analysis political analysis ketika kabram jumpi media kabha phi kan PP leader jomi president jogo party intip khabha